Ka Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association West Giant Hills Unit haga general meeting kalapun ko buram me kinongelam ka AMSNT SA Central Body bakan thop ka kong Jennifer Sendram President but ba bari ko par William Ngam General Secretary. Ya ka jingalang pun ko buram lapulong haga nyotrik jilio hayung wali ka dorbar shnong chiliang ran haga jingsak hilang ki dekot ka seng naman ki block jong ka district. Ya ka jingalang lapenya Daw D. Manar, President AMSNT SA West Giant Hills Unit, balayo ka jingakran paliw jingmad halor ki thong trekam baka seng kan yat nang ni shakman nakabenta ka jingmantoy ka baha kamet ha ka liang ka jing shakri hapo ka samagra shiksha abhiyan. Uba bari kupar William Ngap General Secretary AMSNT SA Central Body kum unongelam ka seng upan pau ka jings ngongo ya ka AMSNT SA West Giant Hills Unit khamtam ya ki dikhan ki balayeng dap shenrang dap kanthei ban sa miet hai ki puar ki baka seng ka pelong ya ka jinga khi house nam arjar arpasang kat hadu baka seng kalayo ya ka jing angnot ula kentu shu e ki dikhat bandan ka mensim ya tali bat ya torilang ringkat bat ka seng hai ki puar ki singi ki basyakman namardang buon ki mat jing dawa ki baka seng kan dawa na kabenta ka baha ka met jing dikhan ki badan hapo ka lama AMSNT SA kat bana kaliang ka kong Jennifer Sendram President AMSNT SA Central Body kum kanongelam ka badan ka jingyo I jingai kala ai men siam ki para dekhan bandan ka ju ka jingmon ka ju ka thong bat omde ban sngap ki khubor hamsaya khnang bakum kinongelam ka seng kin yo bor yo men siam ban tre shu ha ki por ki banwan shu kala kentu ru ya barok ki dekhat na du ki badan ha ki cluster ki block ban district ban pendap ya ka kamram ki bayadei bat ka puli puthi haman ki school jong ka jela ya ka jingalang lapan wai de ki kentin khublei na ka kong Diamond Khairim Executive Member AMSNT SA West Giant Hills Unit dan asungam jelop ingni tingine pen bhai ni jingam jelop deh tidak kabale iyu da bangia trilang rekat daga ba phira ini ketin cikitu ki baklamwan ru bakani ni ta next move ban tembiang saya ngasam nei henry lada phila namar hakani samagra 3.0 can concentrate ha ka secondary education tingi have done qualification kindia nasara yang ni bun degree deh ki beladon degree ter kambya ki bamdon degree kan ki don kamba jisha ki don master degree ton la ban nang association tingi la ban dia rap phi da bundong dulu tamalong try ban update ban le ki training yang ji kata show number 1 dia hakapon mangin penkre ekane ka number 2 ni haban yo ki details na fi ni move no ya ka security ka joni kata ka dei person da bio lo ki details si hapre stio khatsan hapre stio ne shposni ai ya la sham ni pe kat nomot ni pe para baya khamya shai jimut banya trilang bakiberu ka pelong ka ba e la da kundon ka ju jimut ni habandon ka ju jimut ta kadawi ko ai phi baro pindon ka ju jimut ni ba fintep ya ka e ba ngimut bendet kanang ba finde ya ka alam shi ki para ki bakhlamwan kumtasi para member ki joni de si lagi daw ki ba mlakya ba finyo ara ya ka message ka ba mentasi ka de ba kong santam bangin penkre ya ka e ka security joni yes shoni baret kamot kijing dawa ga jongi ki chimpor bagin nang reha bangiwan lang ha ju abngi terli lang ha ju yo I bagin dawa kalong ga bakhlai bar kijing dawa ro kalong kijing dawa ga jingele ga jongi ro kalong ga bajau te ngamna ro klam do penpau ga jismu ka kraw nam ta jompi kumki member jongka West Giant Hills namar banga gama ga por bangidan po agitation te po madam malki ngayon iba ka team na po West Giant Hills kalong kaba I mean sim hayang akong secretary body president na tapan ya syapra apring gitu gijing ke bangi ngide bani kendo ang tepo madam marki tekum kadak gijing sungu nam ta jompi ngai lade ngan aga jita pti nam ta jompi bat na terparu president ai ke jita pti nam ta jompi